Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Ki pulit ka Railway Protection Force RPF jangka balangir haka santrik kila kemno ya armut ki khynnah ki badang red karta ki bale ya kam balabu ya mensim jongki haka jingma haka lentiral ban shna ril ha bud district jangka jalla Odisha kani kala je haka shnong dalupali hajan ka purunapani railway station ka badan hathan manmunda ka badang hapo ka bonsoni police station hakani ka video ka bala porbha ayo I ya way na kini khynnah ubala thiah da kaba thiah hapdeng jong kini ki railway line lani kata kalentiral kadba uparlok jong upat ularing ya ka video hakapor bawan karel balek na kani kalenti hakani ka video amdan kanu ka jingjiaru yaw niu khynnah hadin bala yat karel uniu khynnah ulai yeng no ban sandur bat ki parlok jong u ki bala thap kti hadin bala postet kani ka video ki paidbah ki la ben ya kani ya ka jing ima baroh bakila le ya kum kini ki jatkam khamtam kini ki khynnah bat kani kalenti rel ru kadai ka badang plate mai habut hau banai bala dep ya kani ka bala jia la toket daki RPF bat ki pulit ka bon soni baroh la shem bakini ki khynnah ki dei ki bakhat ar bat khat san snem karta baroh la lej ban kem no yaki hakabau khynnah ubathia hakalenti rel ulaong ba hakapor ba kalej karel najrong jong u ulaong ba usngau kumba ulayap bej baroh uparlok jong u ubaring yak video ulaong balada le yakani kan salong ka ba viral bha ka video yakini ki khynnah lawan yalam yaki bat ki kimi ki pa jongki shaka RPF post habalangir bala register ru yaka case bat lahap ban soi soskular ru ki kimi ki pa ban pentikna bakanam jia kum kini ki jatkam nangni shakhamat hakabala pelaj ru yakini ki khynnah nakani ka jingshakem nakaliang jangka East Coast Railway kalakentu ya ki kimi ki pa kumju ru kiba hikai school ban sneng yaki khynnah bakim dei ban le yakum kini ki jatkam kabala ban yalam ya ka jingyap bat ka jing man saw khamtam hakilentiral